Ka burom bad ka jingïaroh ka long ïa U Trai, uba long U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist, uba la don ryngkat lem bad ngi lyngba ki rta baroh bad haduh kine ki sngi kiba mynta. Katno ka pynkmen ïa ngi ha kaba ngi ïoh ban pynkynmaw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh, ba ha ka kyrteng jong u ki khohsiew baroh kin dem khrup, ba u thylliej un phla ba U Jisu u dei tang ma u U Trai bad U Nongsiewspah jong phi bad jong nga. Ngi im ha kine ki sngi kiba dap tang da ki jinglyngngoh. Teng teng ngim shu lah mutdur. Ki wan kine ki lyer jingïathuh haduh katno ka jingtrei donbor jong u khñiang virus ba la tip da u COVID-19. Haduh katno ka la pynher sngew shi ka dei eh ïa ngi. Te hapdeng kiba kum kine, hapdeng ki jingjia kiba la ktah ïa ka ïoh ïa ka kot, kiba la ktah ïa ka ïaid ïa ka ïeng, kiba la ktah ïa ka shongsuk shongsngaiñ, kiba la ktah ïa kiba bun bah kiwei kiei kiei. Te hapdeng kiba kum kine ki por ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Trai, ba kata ka ktien ka jong U Trai ka khot ïa ngi ba ngin peit tang sha U Blei, ngin peit tang ha U Jisu. Ka Salm kaba 23 bad ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Shisha la nga ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Me, me don ryngkat lem bad nga. U diengduh u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Katno ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don ïa ka ktien ka jong u, ka ktien ka jong u, kaba ai ïa ngi ïa ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen, kaba ai ïa ngi ïa ka jingshai hapdeng ka jingdum, kaba ai ïa ngi ïa ka jingsngewtngen hapdeng ka jingsngewsih bad hapdeng ka khuslai, bad ba ai ruh ïa ka jingpynim ïa ngi kiba la dei ban shu kyntait noh. Katno ka long ka burom ïa U Trai. Kane ka Salm ka ïathuh ïa ngi ba teng teng ngi hap ban ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew ka jingïap. Kane ka syrngiew jong ka jingïap ka dang dei tang ka syrngiew. Te ka dei ka syrngiew namar ka ïaid kata ka jingïap, ka ïaid kata ka jingïap. Bad kane ka syrngiew jong ka jingïap ka lah ban thew ha ka liang jong ka met. Te kaba kham shyrkhei pat ka long kane ka syrngiew jong ka jingïap ka dei ka jingïap ha ka jingim kaba kynja mynsiem. U riewblei u ong, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar u sngewthuh ba u ïaid ryngkat lem bad U Trai, ba U Trai ruh u btin ïa u ha ka jingim jong u. Te nangta u ong, me, me don ryngkat lem bad nga. Bad u diengduh u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U Trai u don tang ban pyntngen. U Trai u don tang ban ai ïa ka jingkyrmen. U Trai u don ban ai ïa ka jingpynim ka jong u. U Trai u don ym tang ki jingkular, u don ïa kaba pyndep ïa ki kular ha ka jingim ka jong ngi. Don katto katne ki bynta ha ka jingïadei bad ka ktien ka jong U Trai, ha ka jingïadei bad U Jisu khamtam, ha kaba ngi ïaid lyngba ïa kane ka them jong ka jingsngewrit. U Trai Jisu u ong kumne, ïa kaba la thoh ha ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 11, bad ka dkhot 28 bad 29. U ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, bad to hikai ruh na nga. Naba nga uba lui lui bad uba rit ruh ha ka dohnud, te phin shem keiñ kaba jahthait ha ki mynsiem ki jong phi. Ym don mano mano ba nud ban ong wan ha nga, dei tang U Jisu. Namar ha u ka don ka bor, ha u ka don ka jinglah, ha u ka don ka jingïeit, ha u ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingaiei. U don ïa kata ka bor ba u tip ba ma u u long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Te ynda haba u la wan sha kane ka pyrthei, um shym wan ban kyntait ïa ngi, u la wan ban wad ïa ngi ki briew kiba la jot bad kiba la rem, kiba la dei ban ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew jong ka jingïap. Hynrei ngi don ïa U Jisu. U Jisu u ong, To wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ko ki para bangeit, ki paralok, ki parajor, kiba ïeit, kiba thoiñ, ba ïoh ban sngap lyngba kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Lehse ngi la ïaid lyngba ïa ki jingkhuslai bym don kyntien ba lah ban batai. Lehse ngi la ïaid lyngba ki por jong ka jingsngewduh jingkyrmen. Lehse ngi la ïaid lyngba ki jingshaiong ha ka jingim jong ngi. Ngi la ïaid lyngba ïa ka jingkyrduh, ïa ka jingbym don kyntien ba lah ban batai. U Trai Jisu u ong, to wan ha nga. Haba ngi nang ban leit sha u Jisu, kan don ka jingtngen, kan don ka jingshngaiñ, kan don ka jingpyllaitluid. Bad kan ym don kano kano ka ban pynwit ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Bad U Trai hi u long ka bor. Ngi ainguh ïa U Trai. Bad dei U Trai hi kaba pynïadei ïa kane ka jingong na ka kitab Salm kaba lynnong kaba 23 bad ka dkhot kaba 4. Shisha la nga ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar u don u Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba la sheptieng. Leit sha u Jisu. Leit da ka jingduwai. Leit da ka jingkylla kaba mut. Leit da ka jingkut jingmut ban im ka jingim kaba bha. Leit da kaba pynkhreh, pynkhreh noh mynta. Ym lashai bad lashisngi. Mynta hi phai sha u Jisu. Pdiang noh ïa u. Te kata ka jingkyrmen ïa ka jingim jong phi kam dei tang ha ka liang ka met, hynrei khamtam ha ka liang kaba kynja mynsiem. Ka met te kane kan sa leit noh na kane ka pyrthei, hynrei ka mynsiem jong ngi kan im. Dei ïa kane ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei un duh noh ïa la ka mynsiem. Kaba donkam ïa ngi ka long phai sha u Jisu. Ka don ka jingkyrmen ban ai ïa ngi ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad ka ktien ka jong U Trai hi ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hato phim kwah ïa ka jingim ka bymjukut? Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, leit sha u Jisu. U Jisu u ong, to wan ha nga. Lada phi dei ban ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, phin ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar U Trai u don ryngkat lem bad phi bad nga. Ba u diengduh u shanduh jong U Trai ki pyntngen ïa phi bad ïa nga barabor. Ynda haba ngi la nang ban bud kohnguh ïa u Jisu haba u ong, to wan ha nga, u Jisu u kular te, ba kata ka jingkular, u kular ïa ka jingsuk ïa kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Na ka Gospel katkum u Ïoannis, na ka lynnong kaba 14, bad ka dkhot kaba 27, 28 ka ong kumne: Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Kane ka jingsuk kaba u Jisu u ai, kane ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ban ai, ka long kaba phylla haduh katta katta. Ba teng teng ka thap long markhongpong kata ka jingong ka jong u Jisu ïa kata ka jingsuk ïa kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Namar u Jisu ba u long u syiem jong ka jingsuk, ha kaba khatduh u la ngat ha ki kti jong ki nongsahnarphna, kat haduh la pynphong ïa u ïa ka pansngiat siah, ba la pynbah ïa ka diengphna kaba khia, bad la pynkut ïa u ha u lum Golgotha, bad hangta la sahnarphna ïa u, ba u la ïap ka jingïap. Ani haduh katno kaba sngewsynei, u Khun U Blei, u syiem jong ka jingsuk, u shah shitom. Ka jingshah shitom ka jong u Jisu ka jingshah jynjar. Wat la u la kular ïa kata ka jingsuk, ka long na ka bynta ban pynim ïa phi bad ïa nga, ki briew kiba la jot bad kiba la rem. Tang ba ngin ïoh ma ngi ïa ka jingsuk, u shah noh u Jisu ïa ki jingjynjar jong ngi baroh. Kata ka dei ka jingsuk ka jong u Jisu kaba u la wan ai ha ngi. Ki synran kiba la bud ïa u Trai Jisu, la jan baroh na pdeng jong ki, kiba la pdiang ïa u Jisu, bad kiba la bud ïa u Jisu, bad kiba la leit ban ïalap ïa ka gospel na ka bynta u Jisu, la jan baroh na pdeng jong ki, lait noh tang u Ïoannis, ki la ïap martar. Kata ka dei ka jingsuk kaba phylla ka long ba na ka bynta u Jisu ngi hap ban shah shitom. Para bangeit ba ïeit eh, Ha ki ïing ki sem jong ngi teng teng ngi hap ban shah shitom. Don na pdeng jong ngi ki khun samla lei lei kiba haba ïakynduh i mei i pa ki kren eh, ki mut ïa ka ban phet noh na ïing, ki pynpaw ïa ka jingdom ka jingbitar, ki da pynpaw ïa ka mynsiem kaba i syrkhei. Hynrei kata ka long ka bym dei. Ka jingsuk kaba U Jisu u ai ka long ba hapdeng ka jingdum jingdom ka wan ka jingjai jai, ka wan ka mynsiem kaba shynrang, ka wan ka mynsiem kaba ïeit ïa U Trai, ka wan ka mynsiem ban pyndem bad ban pynrit, ka wan ka mynsiem ban long nuksa na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Ym ban thaw ïa kano kano ka kynja jinglong kulmar ha ïing ha sem, hynrei ban thaw ïa kaba bha, ban sngap. Lehse lada don mano mano kiba kum thap ïa ngi namar ba ngi leh bym dei, katno ngin ïaroh ïa U Trai, katno ngin tei ïa kata ka jingsuk. Ka jingsuk kaba U Trai u ai ka dei ka jingsuk ïa kaba ym don mano mano ba lah ban ai. Kata ka dei ka jingsuk kaba u la shim noh ïa ki jingjynjar jong ngi, ïa ki pop, ïa ki jingleh bymman jong ngi. La kit noh U Jisu ha jaka ban shah ma ngi ïa kita, la shah noh U Jisu. Para bangeit ba ïeit eh, ka ktien ka jong U Trai ka ong, la nga ïaid lyngba ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me, me don ryngkat lem bad nga, bad u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U diengduh ka mut ka jingïada, ka thew ïa ka jingïada. Ngi don ïa U Jisu uba long u nongïada ïa ngi na kiba bun bah ki jingsniew jong ka pyrthei. Ngi don U Jisu u long ka stieh, ka kut ba skhem, u long ka jingïada, u long ma u ba don bor ban da ïa ngi bad ban sumar ïa ngi na u bymman. Nangta u shanduh pat ka long u ïalam. Namar ba u ïalam lynti, u ïalam lynti ïa ngi ba ngin ïaid ha ka lynti kaba dei. U Jisu u ong, nga uba long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Te lada ngi ïaid na ka lynti ka jong U Jisu, ngin ym jah lynti, ngin ym bakla lynti, bad ngin ym bud tang shiteng lynti. Hynrei U Jisu un ïalam ïa ngi haduh ba ngin ïakynduh markhmat ryngkat lang bad u ha ka burom ba bakhraw kaban sa wan. Katno ngi ainguh ïa U Trai na ka bynta kine ki kyntien kiba kordor kiba U Jisu hi u la kren, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka la ong, la nga ïaid lyngba ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar ngi don ïa U Jisu, ngi don ïa ka jingsuk ka jong U Jisu. Bad U Jisu hi un ai ïa ka jingtngen ïa ngi la hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingsuk khuslai, hapdeng ki jingsuk jingkyrmen. Hynrei ynda ba ngi phai sha U Jisu, ngin ym ngam, ngin ym sakma, ngin ym pait lieng, ngin ym jot. Hynrei ngin ïoh ïa ka jingjop kaba khraw, ka jingjop kaba don burom. Khatduh U Trai Jisu, hashwa ba un kiew noh sha bneng, u ong ïa kine ki kyntien ba la thoh ha ka Gospel katkum Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20. U ong, ha khmih ruh nga ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Ïa kane ngi la pule na kato ka Salm kaba u ong, me, me don ryngkat lem bad nga. U Jisu u kular ba un don ryngkat. Ka jingdon ryngkat ka jong U Jisu ka ai ïa ngi ïa kata ka jingsngewskhem, ka assurance ïa ka jingïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ha ka pyrthei te tang ki jingjynjar suda, tang ki jingeh. Ngi ïoh ki met kiba pang, ngi ïoh ïa ka teng teng ka duh thiah, ka duh dem kiba kum kine. Hynrei ynda ba ngi la nang ban phai sha U Jisu, U Jisu u ong, ngan long lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Ngim pat klet ïa kaei kaba la thoh ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 43, ki dkhot 1 ter ter, ha kaba u ong, la phi ïaid lyngba ka ding, me phin ym ing, la phi ïaid lyngba ki um, ki wah, kin ym slei. Te u ong, nga long ryngkat lem bad phi. Ngi ainguh ïa U Blei uba kular ban don ryngkat lem bad ngi, la hapdeng ka um, la hapdeng ka ding. Te ngi ainguh ïa U Trai lyngba ka ktien ka jong U Trai, lyngba u Isaïah u nongïathuhlypa, haba U Blei u la kren lyngba jong u, la haba u ong, ngan long ryngkat lem bad phi, une u nongïathuhlypa u khlem ong ba un weng noh ïa ka um, u khlem ong ban weng noh ïa ka ding. Te un long ryngkat lem bad ngi, teng teng ngi ïaid lyngba ka um, lyngba ka ding, kine ki don, ki lah ban jia ha ka jingim jong ngi. Hynrei ynda haba ngi la shaniah ha U Trai, U Trai u don ryngkat lem bad ngi. Dei hangta keiñ ba u diengduh bad u shanduh jong U Trai ki pyntngen ïa ngi, la lyngba ka um, la lyngba ka ding, la hap krem ki sing ruh. U don U Jisu, u don U Blei ba ngi shakri. Para bangeit ba ïeit eh, hapdeng kine ki jingsngew kulmar jingmut, hangno ngin phai, uei ba lah ban ïarap ïa ngi? Dei tang U Jisu. Leit sha U Jisu, ong to wan ha nga. Haba ngi la nang ban leit sha u, un ai ïa ka jingsuk ïa kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Bad u ai ruh ïa ka jingkular ban long ryngkat lem bad phi bad nga ha la ka sngi, bad wat haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Te lada dei ba ngim pat pdiang ïa u, pdiang noh ïa U Jisu mynta. Aiti ïa lade, kut jingmut mynta, wat nym pynslem. Bad U Trai hi un isynei ban kyrkhu ïa phi la ka sngi. To da kine ki ktien na ka ktien ka jong U Trai kin pynshait bor, kin ai mynsiem ïa phi, kin ïoh ban pynshlei ïa phi, bad phin long ki briew ïa kiba U Blei u la kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Trai Jisu. Amen.